Meghalaya Post.news. Namar kajing purstet kajing pangyang persit ha Bangladesh kabadai kari kabadan ha kaput ka jala Meghalaya ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kalashim khia mardor ban pa ngor halor kani kajing purstet unyang persit yo kadan kajing syakta hakishnong kabadan ha kaput ka Bangladesh ha ka kerwo bala pelaj pajba ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kalakan tujuri ki pajba bala dadon kinu ki dakishin jong kati kajing pang kideban pentip mardor sigi bor district nesha ki doktor kenang ban la ban ai kajing yada ka babiang por ketika kerwo bala betharu i ka school ni ki CDS baladadon kinu ki dakishin jong kani ke jingpur unyang persen ki school ne ki aganwadi ki deban lej mardor hospital dispensary ne sha ki nos bat ki doktor kaladan ru ke jing betha baladadon kinu ki khna ki basuba ba ki don yewni unyang persen kim deban lej school ne sha ki aganwadi balabtha ya ki bukin chong yeng khnang ban la ban yada na ke jingpur unyang persen sha ki weipat ki khna shushu ka deputy commissioner kalabtha ru nadu kino hikai ki nong tre aganwadi ba ki deban long ki ba ngor bha balada ki lap ki dakishin jong unyang persen ki deban pentip no mardor Shakibor Sarkar. Meghalaya Post.news.